Menta perlok na wara Shipai ke kubur. Ka Izal karon hapo gajing sya Thombor Nongiakhun Arab tongan isngap. Khyrwit ke kanhun hauthi jong ka Yemen ya ke Izal da kawai pat gajing set drone bat gajing set mizai. Ki Shipai Izal ki ong baya ka drone basiat sya Izal ka dai na Yemen. Ka IDF Israeli Defense Force ka Kamba ya ka tiga drone la set panhap da ka Israeli Air Force. Kamba kilen hauthi ki set ru da ballistic missile ha Izal. Missile basiat ka hauthi uhap no syabar ki kapot jong baro artileri katkum ka jethu jong ki Shipai Izal. Kamba klem ngawi ke seren ha baro artileri jingja ha ka step prangap menin kesngi set kilen hauthi artileri ki ballistic missile ha Izal. Kita gi jer thma ka hauthi ki wan hadin ka jing penya jong ki Shipai Izal ya ki airstrike ya ka Yemen. Ka IDF Israeli Defense Force ka ongba kini gi airstrike ki la bom ya ki target hauthi ha Horida ha Rasisa ha Salif bat ha kapor station ka bakong sane ha gawi perkeliang ki hauthi ki mentib bakile persya i gijet ikon Izal daki air defense